ตัวสอนกับคลิปอยู่ในก็ไปแต่ก็อีกดาวก็บ่ปลองอย่าพี่บ่เป็นวันชนิชาทันจะเรียกคลาบกุมจุชนิชาทันสังขัด Lishibun. Ngawan sendiri no. Taka cing smokia. Taka cing sukia ya cing long cing man. Aga bede bat kini ki riu ki jong ik basong sipo ki kaput. Aga pang idon shibun ki jing duna shibun ki jing deko. Te namar aga jing sotu hi ki jong bat kadi bandong hi jong barok hi. Bahangi kren ye kinu ki bede bagi jaka puta ke bahahi bagi wan bet sya katu ka jaka bet ke badon kata ka jing ka badon kami ka jing pen bet te bade lo jong kata hiru bangawan da kata ka adien ba kidon kini ki parlok ki jongi ki ba shong basa si sepo kapot ki ba ki pen pau ye ki jing ki jing sokhya ke jongki pat se wat hadu kata ka jing do nong ke jongki lada Sarkar India ka kumba katmu bansna ya taki mai ki kira ki jingker ki unu kaput pat kada ka jingker ka baklam da pet banyak klam da bishar banyak iki kumba wan mentan hangi don tu ki baki ong u tau 0 point way line not real mo way line not way line not way line not way Warna hangdi kiba Siliang kari ke jong ke India, Siliang jong ka Bangladesh. Te kai ka bakidi banle kalong now to 0 point ki ong. Bakidi ban shna ye kata ka jingker kumba shispa sanpo yat mo shispa sanpo yat. Ni shispa olai po mi ta kum tokat tadi. Tama shispa sanpo kata ki kendon balabu. Dan rek kai ka bunyi asu kalong ba kata ka NBCC. Kani ka company ka bari bansna ya kani ka unu ban care itu put jongkar India kamot ban care ndai sispa sanpho ndai kumbajan 1 kilometer nau tau point but ada kale komta kan ka jingdo nong ya kini ki try sno kini ki bedon sedin jonga ki lengkha ki jongki ki bri ki jongki te kom kini ki gimdai ban ni de ban ngimdai ban sha te kumta kata di ko bai te bat ngi smauru nakaliang jong kadiki kita ki prashnong kiba ban pau ye kajing bam skopun ka jong ki halor ki jing ya kren ya bede bat ban ayon ka ya ta ka mo kita ki jaka na kumta ko bai to surok ta ban snai ta ka fencing te ki don ki jing bam bet hang turu te bat na so da ka jing wan ka jonga ngayo snow ya kita ki jing but snow jong kini ki bat no shong snom ya kata ka jing bom skohun jong ki bat ka jing bom bet jong kita ki bor penyat ya kani ka bede bat kani ka bat snai kini ki fencing ni kita ki jing ger te kumta da ka ba ngawan hi bat ban i le jong ki khamat snow le jong ki score na snow ba ki kat ki bor ki badi pet ya kani nadu ke district administration nangta pada kini ki bor snong kani ke NBCC gidi ban wan dala dia ban pet tinga so ba ke NBCC ka ong ba namar bandash na ta shispa sanpho yat ba ki ong kan don ka jinglut ka ba kraw dak namar ki hapan snai ka jingking balengin perkhat ya kata namar na ka banta ka jing mentoy jong pat ba te ari ban hapan sna ya kata ka jingking kamat de kat bade namar ka di ka hok ka jong pat ba bat ano ye phi he jing pet chunga kani ka jaka phla bani i kani ka jaka ka ba lada ni nyem yata mo ngindu no kat kani ka bolong ka lat ka ban jingker khu ka ba se wat ka kam jingok kai ha ka kam mo ka ban kani ka do kha nang ni ki la ban yo bat ki don ki lengkha ru hang ni ki bangala i dei jong ki khamat te de namar ka ta na kaliang ka jonga da kata ka jing smokia bat ka jing
sungkit kli ngawan ban pej bat nakaliang kejonga ngan persangkat bala bade kren bat kita ki bade pej ban kemi ke NBCC ke district administration wat apok kan ki pratli ki snong ban penbej bat u daloi u ba nge so ka don ke jing bam ya snok tho jingmut te persang nakaliang kejonga kat bala ban penbej ye kan ye khnang ba ke ke bangile kan long ke jing man toy lang ya baro pakanum dai ban don ke jing du yeno yeno mo rei kan long ke jing man toy lang ya baro te ka ik ko bor ka ba phi yo ban ai ka bor jong gi district ka jong isa ke ke baga kwa ban kan tu ya community ngam tip lo dc la wan hi te jong ki ban pet te jong ki khmat ani la ban pha de kinu ki officer ke jong u tamba ke badon kam kalong ban pen tikna bai ke ka fencing ba kin le ba ida na po to 0 point tamba nga so thu ka taru kalum long ka basuk ten rei kat kum ikan don chispa san pho yat mo kata di ko bai te bat haga bede ba kata ka jing pamya jing e pher jing mut hapadeng daloi bat kita ki prashnong so ba hawat kadon mentang ki ong bala ai se ka yeng bisar ban penbet manu kita ki try jong ta ka jaka te ya ka taru haji sisa kam nei ka kam ka ba e ya ka ban penbet namar nas kat ko mi jing tip i jonga ko ma ki snem kha khandai spa khandai pho aga por ba ki snai to surok na muktapur adu nika jalia khola ne jalia khola ka badon kumba khat san point pra kilometer te haga to ko por ki don ki try bri ki yo eka compensation like no ki tu ki jaka ki bam don ki try la ni ki bam don ka no nu ka jing rap te kum ta ka tu ka compensation ka ya no shaka sudah lai la ni sha ka ilaka te la da haga ko por ki don te bale man ta ban ong ba dai wan yo snow ba kim don try te kalong ka bangi ka bam snow shy ham ta te nga so ka district administration pat ka kita ka yang besar ne kat juga baka ka district administration kala IT bahkan pet banyak kita ban let's ke history ban pet namala daman shwa ki don kita ki try jaka kum no menta kim don shu te kita ki ba ngan sa pensyai ngan sa grand bat kini ki board juga district ko